Khynroo Khyllood Chilliangraij Niamtre Committee Kkcnc kawei neki shnat treikam ka Dorbar Chnong Chilliangraij ban pynneh pynsah iki riti dustur jong longshwa manshwa hakani ka arpusau tarik Nailur kila pynlong ka jingïakynduh lang ha Dorbar Hall jong Chnong Chilliangraij shibenta na ka jingle buram ka jingdap khatwei Snem ka jingïakynduh jong Khynroo Khyllood Chilliangraij Niamtre Committee haka Jingshakri hakani kasngi lawan ban sakhi lang da President Seiñraij Jowai uma E.M.H toy kum ukong san haka jingdan lang uma E.M.H pasa Vice President Seiñraij kiwei de kiri rangba kilong kmi kikhon samla nakidong ba pair Uma O.H toy haba ajin kren ula ay ka jingero ya kanong yalam ka Kkcnc kibalala ban pinyat yaki kamba bha jong kane kaseng haka juk kapor ula kentu yaki khun samla bakin long kibari kendong ka akor ka buram jong ka long briu man briu kham tam hakum kane ka juk bamenta kibaladap daki jing snil ki baharukom hadu ki yeng ki sem bat haka imlang ka salang lapan po penpieng shushu ikani kasngi daki jing shat balashim menta daki samla kashnong panaliar Kkcnc Seiñraij Jowai bat ki samla kashnong Chilliangraij lapan ko buram kerpang kumju ya ulakon Dkhar nakaliang ka Seiñraij Jowai kala samru iki khusnam shaki khanna ki bajab haki jing yakop ba pair na hab ile ukulam ya ki kentin E.M.H Jingmut Parakon Niamtre utre kiran bo uyi haperdi ki artli ki luti irukom long ki ikam ki bro myi ukentet utre kiran eu ijiben perkhan iwasrot tam yi ikam ki bro iwasa wachong ban hi Kaman utip upun kro yete ikurku yong o. Theo hệ đặt cái mèo ăn kề, anh ta nó, thì khi anh thấy khi
sai đâu vô không khác đây mang đây tâm quay vô trong cha áo ấm bánh bánh tỏ nhẹ đi riêng đi vào nai cánh long hai lúa sang cha ôm yêu sang đâu vô không khác đây mang đây tâm quay vô trong cha